Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Thongni Social Cultural and Sports Club Association harengkat ka jing yashim benta lang jong ki doktor na rang thong PHC bat na mau kerawat CHC bat kiwei haka arpo hunyo terik unai weng arajar arpo kala penlong ya ka jing pen sngo tho pat ba ya ki jing ki bami namar ka jing shongkha hakarta ka badang khna bat kumjuru halor ka shongsang shongma haka jing pen sngo tho pat ba la yadon langru UMLA jong ka Ranikor constituency uba Pius Marwain ubala longkum ukongsan ka jing mi shakmat jong kani ka kinhon ban ai jing pen shai bat ka jing pen sngo tho shaki pat ba nong shongshnong kalong namar ka jing jelai shabapalan ki jing ya poi kha hakarta ka badang lung ka bala kenrei bha hakishnong nong kendong hakani ka jing yalang lapsur ru ya ka jing pen sngo tho shaki pat ba halor ka kot ka khia jong ka kmi bat ki khun ka jing ko jing khia bat ki jing mut jing perkhan bat ka jing ya shong kha khle ni ka shong kha shong bat khna ni om ni to ki age pro ki ba ha do khatwai do khatanda sna dan ni ka do ni ba ha ko at ko sna berta de how the definition pattern ki te ki adolescent ki khna ki dam dam ka jing ki sa ki do but adolescent definition the health education definition that I transition the kajingkana na kajinglo khana sha kajinglo rangba transition stage from childhood to adulthood the hadani ka stage hadani ko kajinglo jo prepare stage pa ki khana ki dei na lekshino ki dam he asa dakilo ki bon ki dan shibon ki changes mentally physically emotionally psychologically ki kenal namar bale kamna jami ki brave ha ko ko ta dam prepare kar lo rangba ta ka da kene ka shokha khata ko akhos na ka bo shibon ki tima namar kamna jami ki brave kam patlari but comparatively like harmful especially naga bunse ni hani ki khasi jatiya bani lada shok ha kamani akha la kunke ndai kamna chani ki pre pata comparatively yakaka but nakata kata kabu yakachima haga jiyo jani brio kumno bakata ka jingede ya ka shokha jongman jongkhasi jungi baga jatri usir bajatri usir kalong the salit pulehi naga kitab Leviticus kalau nong ka khatra iwe ha khatra ngan pulilo namar bakil sadom gini ki perlok jurnal dalam pulilo sebagai Allah selam pala ngan puli di sa gi kali betul burung begitu nami awana gede kadai sakapani juga makan nama tangan ke salegi bila mentho Leviticus kalau nong ka khatra ka khot ka ningkong ngan khatra sapun yang ala piong bangat keren ya ka bakla ngan puli hi tang ka khot tang ko wi khot ngan puli utrai uyathu how Moses but only kipai Israel ngalong try ublay jopi what would ya kirikom im kibriu hari Egypt hakaba piru chisir ilashon ni jom kibriu hari kanan syakabangan ya lamiri bat ya ki an jonga bat le kan ya kabanga hukum ngalong utrai ublay jopi bun ya kirikom le bat ki hukum ki banga ai hapi da kabale unta pin yo im ngalong utrai kabakadu han kuli ker khot riwo utrai ula ai kini harum ki jingpu bet kerti wat ya thia shongkha bat kanu kabayade kur dejai batli desalai sigi ngor shong posor ring ngor ba bat udah patai mahal lut hangtu ba umbit ban shongkha wat ki shongkha wat la ka jong kemiyo kabayun patai
Wat jong kha bat ka kamina ani ka tengah jong kupa ka Bible kai ni kai kata ada jeng ka si jung dena. Wat jong kha bat ka lahimen bat ka para jong kupa jong me kamu kanya kha dena ka Bible ka keren ni kata. Wat jong kha bat ka siu ni ngitip ka kata. Wat jong kha bat ki kun kupa jong me kada kamu lesi wat jong ka we wat jong kha ki kun ki kupa jong me nyong ye markha dena sapuli hi nanu kalenong ka khatra iwe haru khatra phiru I kumlu blei bu bai burti ya ka kom shongtha shongma ka kur ka jai ka em bakan roy ha ba kadang burok ya ka kom ha ka shongkha shongma iwe ni imes mene la patai yo sau patai san patai ilala tale kata ngam tipsu hamli mun rau ngala smol ngo khai bandai tang mun rau hamiliam ko tater thongni par thongni ke songkha ka chatri Israel ka chatri ka banadu ka po Abraham go glei ula kula bat hadu kini bisri junta kadang kadang yairoi nakasnan chakasnan ki jai bring Israel na kulang ko patai ki wan haino shala jongkiri shala jongkari bakani kalau jai bring ko babat nanti ba yaki an haka shongkha shongman hakar kombam gar komdi bagi benta baro ble ba ai ka an ko kerpang maha namta ka jingim ke jongki ni ko phala kalau gani kalau mau kasih curi na du andai kai kumlu tip bangken ya kerkom chongkha chongman ke jong baru kasih curi udan ke cingete ka ba shispa na ka shispa ka ba bat kerkom chongkha jong ke jai ndri iswa lengba ka jingdon jong ka awareness program na ketu ya phi ki khna school ya phi ki parasnong paratha bara ya tri khobor chapo ka yeng ka sem ka jong phi chapo ka snong ka thao pen su thu lem pen ya thu lem ke ka ba phio snow halor kani ka program menta kasgi Pilalap dalade pilai ya kacinta hakim burba kirkom pi ba kacing shokna kalau kacinta bat lalatip hakabor sorkar menta lele kemut ka ai kam shashu te ra ya kubor sepo kasnong kathau hi brokawai sepo kayeng kasem hi kejong pi ba khantam pi ki khna school mapi kidei kilawe jong kasnong kathau namar kajing song kloi no kajing lik kurip kloi no kalau kajing ta tang na kata kajing kwat jikhia wat ya kasing jik sishar kadar hapo kasnong kathau kibur ba namar ba hakajing lik kurip kloi kabor jisutu kampadon adu kata-kata Kampam hakni kijok kipor kipamenta hoy kijok start kata katang min isgi katang min kipor giyo kajingkai paper hendrei kumbala ren mene bahak wat hak perthai kabarang jul kene kajing shong pat depor kampam hakni kijaka kijumiru ngai ngadon apo assembly how new benai paladep how new benai te hang tu kayo report ba kajing pun kajing shong khna kata kamut ba kajing pun kadai nakpo ka district mokorwat kajungi ngai yang tai danga shong kira ya ka report pa ne report
ipet ngasulungo hadu san pautam imat deitam hakini ki snem jolu snem bagata ka ciksom kena bampatai kapor na kani ka distrik Kejungi dengan lap sisyaru bet ngai sisyaru ha kini kidom kithan Kejungi hi lese kadai ki bampat don kejingtip neki an kaba wat nakasokaru kalabu ya kajing syong ka ya kajing syong kurip.